MLA kamolai konsensi ba proses di saukume hak sisa jang ul Kyrpad di kitrai ki badon JCB bat ye kinongnya bakin perkhat lam ban long ki bakoi ban ïarap thliew nak bynta ki bayap COVID-19 ula Kyrpad ru ek sarkar bakan kentui ki dorbar snong man thai committee quarantine center hakajuko por la kentui ke sarkar bakan simkhia habai dei bat ki basong quarantine kila dei ki basong hapo yeng jongki ni ha quarantine center jong ke sarkar bat la long ka bala bakan nang peteng ban ïarap kumba kale house nam arajar arpho MLA kamolai ula banjeru ikpai ba kamolai konsensi kumju ikpai ba kacala bakin aya injektika ban yada ik jingsafliang COVID-19 ulong ba omdan the way pat watiar ban khuni COVID-19 light tang u injektika uba kidon kam ban lej ai ban bantel akam ya jingsafliang MLA ula kenturi ke sarkar bakan pleno kuma juple khnang ba kinong bala kinyo no ban litrei likta pat ban aila du ik basong dia madan bakin di jing dia no dakur kom jong ko ot bat event kidan ke mata kalong kini ki bay nya kidan JCB ba nya JCB kidan ki batieng ya ka ban lej thliew na ka mata gitu bayam di hang ni mata ngakwa ban apil na ka mata gitu ki badan JCB yang tu menjadi JCB kalong benar yang joki nang ne semat perkhat lopa na yang joki ada kidan ki beri nu ki beriau ki bakhat ya pi ban lej ban thliew ki bakhat covid perkhat bal pam pin nang ne joki kalong ba hakum ke ne kies pin hakum ke port pin le kam no pidan ke JCB udai bar pidan ne da kum ke ni kies da bon ki bakran din andai ngang ong to nak yang jongahi kan Kyrpad nak yang jukti badan JCB ki ba di business hang ni ka kam de perkhat ba ma phi pat ngong tang kan ni ka wei phi song thu haba phi nak le phi ka long phi ïarap mu kan ni ka por ngaso ka long ka jirap ka khrau nak menta tu ka yeng pat kum ju ru nak menta jong imlang sa lang hi ba ka wei phi song thu apa phi trei bu ka pisa on payment basis umde bang free dengan wara ngani ka khubor banong imatai gitu badan JCB begitu banyak CB bakamai JCB perkhat lupa mafi pat nak le phi perkhat khanang bar jar lasai ka jabiang ka kis ong pej ki badan ki yeng ong idon kam JCB dia ta port mu kam ting shup ada exercise bai ka main fa rai lupa ngi lo kloi ba bangin det ban thliew pedap nak mata ki pang ki bayap covid khanang bai kan suk kata ka we di hak ba di bakan niru nak yang jonga ngasman apil galong nang mata nak mata kisnong ki thau bat kumju itu ki brio jengi ki batrei ni ka kam bati ki baya tre ha kisnong ki thau jong phi ki bari thliew ya brio ta nak jam ni ka kies hato nak de phi long bakloi em nak mata ya kaban le thliew nak mata ki ba yap covid te mitanga fa bu lupa nak yang jonga kalau hagi pai ba bat kumju hajong jelahi berakwe perkhat lupa kini nama kini ki dan ong ki protocol thamai don kam JCB matap JCB nama belen nama kham kloi dalam yo JCB ngi don kam ki nong thliew ki baju thliew ka bang lap no hak ta por ba pisong thu ka le ki du nama ngi don ke PPE ka don ka personal protection equipment PPE yong ki jing da te ka shonga phi bede ka nak matang ni ka kam ram bele ka long ka jirap nak bata jong je ki brio ki bamat mat ka jing sosi hakum ka ni ka por jing Kyrpad na le jong ai pai ba jong ka molai konsensi bar kum ju ki pai ba jong ka jelahi barak we ngidon kam ban ai ya ka ketika COVID-19 tika coronavirus ngimde banale jingi ban tieng ban ni so kemen hang ni ka por mata ha bangidon merangkat bagi press ru ajan 99.9 lagi press ka ban ai ya mendayo ya ketika COVID-19 kamut nak le jingi ngi sungan ba para mangi ki de beri ki bal ai tika de lak nong ngi la ai ka jika protection dala di bat don ha pring jong ni babun ki pan ai ka jing Kyrpad na ka de jonga ngi don kam ban ai khanang bali baginya da kumbangi la ya persang house nam arfo kabada ka jingrap lang nak liang jong ki MLA ki MDC ki MP bat kumju khamtam nak liang jong ki rang ba snong nak liang jong ki NGOs baro nak liang jong ki church leader bat baro ki nong song snong ya kaban ya da nak mata uni COVID-19 arfo ngila bane ngi hay bo berit pada ka jing snai ki jong play ba jing trelang baro ki nong song snong ngila ya kaban control ka long ban contain ka ha ka badi COVID-19 uni arfo way kan iya ya ka jing spread mentang la iya kan ka community spread hapok jong ki hapok ka jenahi baro ka we umdan syu ban ong bangilat lakade na kadang jong lakade po shlong lakade mentang nong baro kadong kan community spread la dan di brosh katna ke dan ki brio ki bati wan shlong mari yo i menta yo positive
Nek ko makalom mata war ki bana ponong kendong ru kila yo positive case. Tegai bangadon nak liang jongan nak liang jongan ban kentui ke sarkar. Bak sarkar kadon kam ya kaban Kyrpad yaki dor barsnong. Reng kam dor barsnong rekat yaki women organization ki youth organization ki NGOs bat barok bang ni wan biang syahmat dan kam bangin dan kam biang ban indon ya kene community quarantine center ka balong ka jirap ka bakrau na ka benta jong ki pajba hakum kene ka por ni hap ik ban sarkar haban priang kene ka wai kajing spread menta jong ni covid-19 hak snong ki hago jong ba kham kong san hi kan long ba bon ki biyo ya ki biyo ini positive case baru skato ka sarkar kara se kona center na ka benta ki biyo positive case to mentaru hak ba mede ba menta ka sarkar ka ai atlik option ki badan ka yeng ba he ki la man song yeng bat ki bom dan bede ki la man sarkar ka bo se kona care center ndai mungkin hab su thu ka long ba kini ba song yeng bede ki long menta ki long risk to ki song hayeng lagi jong ki isolate ndai ka ne ka long karis ndai ka jing Kyrpad na ka lang jong sarkar ka long haban take care biang ba lakam no ki positive case dan kami ban isolate dan kami ban bu icona ke centers dan ni hang no centers ka ba ka sarkar ka bu Kerpang kata ka de ka jing Kyrpad na ka lang jong ngila total lockdown menta hakini ki sngi menta tinggal ka jing hadu kata ka jing na benta ki nong belas ngi ka jing na ka benta ki ba ya kiba ide jing dia hakam nang haki hayo hat lani mat kum juru kiba lakajong jing trai kiba maki kiaman de ka jing Kyrpad nak le jongai ka sarkar ba lakum nomno yo bakani ka containment kani menta ka lockdown kan kut lamon di santri step pana kwa lakum nomno ka sarkar kan ai no menta ya ka jing shai ala la sha ka singi sandi ba kinong nadu mandi mat ki kam ke jam ke nyai no kidukan ke nyai no kiba syong kitu kiba syong dukan kiba syong menta kiba di kwai dong lani kiba di lanu ki kam ki nyai no barok ki kam ke jam don kam ban nyai nama da kalong kum di menta da kalong nyai kum ni kam bolong menta hi ka jinge kalong nam ta jong na ka benta jong ki nam ta ki beduk ki besuk ngin hap sku thu ka benta sarkar don kam ban thu ya ground reality kalong jong ki nong belah hapo jela jongi pada India hi berakawai ki babon ki beduk besuk ti habang ai lockdown habang ai ke long containment comes them tabakta ke baye bedu besok hangi so thu sarkar ko bolong mata ngajong ba mata ka don hak ta jinge ki bang da yeng tu kho da syong ru chi yang catch 22 situation lapoi ba hadu kata ka hab bane da nam ta ka jim hapat khat ru na mata ka livelihood dan ka kam ka jam tinga som ban Kyrpad na ka leng sarkar ba ki nong di madan ki dong kamban sya to kan mitip ni dalam non saus pak san spak kanong di madan kasong jaga jong register sarkar kanong ki odd an event number ki ba di madan ki dukan ki odd event number ki kali odd event bar khaji kanong odd event number ko mangile arfo ba ki business ki ya odd event number ni ko aro mata kanong odd event number nam ta ka jingbet nam ta ka jingbiang ka bre jing pai ba te hakaju ko por ka jing Kyrpad jongai ki pai ba baro ni sobha kalong bani trelang bar ka sarkar ngin hap so thu ka sarkar kali na ka benta jong ki pai ba kasnong ka thao dom tapai ba mangi baro on tapai ba tiladang ni baro ngelong ngia kalong ba ngia da daldi la dian ka sarkar kan bon kam sho ye ke bhoi ken ya be renti ngil i bong ni khunyang jingpang ni covid-19 ni ka second wave wan mata i ba kan kam slam ding don kam bang ngia da tangka jinga da banda ka dang jingi laj kalong naka nong ni khunyang jipang ni covid-19